Uway Pulit katanat Civil Defence and Home Guard ka Sarkar Meghalaya, ubadan hagakam na kajingdan kajingsa Hikai Pynïap lembat kiway ki para baya tre lang bat u hanong ba Guwahati ula do ela kajingem kabaka jingyap jang u la Suba ba ula Shah Pynïap. Uniu Pulit Home Guard udi ula tip kerteng kamu ba ribok dekhar sawian bodai na kasnong Mauring Keneng East Khasi Hills District ba ula tre hakani katanat la kumba Arsnem AA. Ya kamet yap jang u la lap hakapor mensngi jang kaspau tarik uyayong arja arpusan. Kat kum kajing tip kabala yo pediang layathu bahaga janmit jong ka khandai tarik uyayong arja arpusan uba ribok ulajar Rngai hakapor janmit ndrish teng ai na katega Jaka ajing Hikai bat kibe trai lang bat u kilawat yu haki Jaka bamarjan katega Jaka Hikai Rngai kim lap satya Rngai deha ka step jong ka spau tarik bakila let ban ujor haki bor Pulit bat marsen ai ka dur laong bagi Pulit kila lapan ban bola dep yap haka jing Suba bala dan Pynïap rusmon yu Loong baka jing ja jong u na ka Jaka Hikai ka long ka balingo hadu kata baka jing lap ya ka met yap jong uru kala long kham jangai na ka tega Jaka hadu menta ki bahyeng gidang ap ban pendap ya ka postmortem ya ka met yap jong u haka khat wei tarik uyayong arja arpusan haka wei na ki Jaka sumar hanong ba Guwahati ka bala tip kerteng kum ka Assam Institute of Medical Science and Paramedical Academy ki bahyeng gidang don hapreng ka umdum baka jing sa lengo halor ka ni ka jingja Hadien, pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya